Hello everyone, welcome back to my channel. Mga ipila at mantag ni ka video nga na ajing madhalar ko ini topic bat kata ka deish phang kumno bangin pendunai ka jing haps nyu. Dia shwa mas ni video nga ko ban pencha shwa kham tam gitu pelok pam pecpek ni ka channel ba ni ka channel ka jonga nga jay pin mi iki videos ki video ka phangum ki home remedies product review bat kwe. Bala episode na pila ban hit like share bat subscribe. Di anai da pen slap nya mantay ni stang na iki ka video. Tikin dia log ni ka jing haps nyu. Tiga jing haps nyu jan man la way pa way brio ni ka way pa way ka brio kinung dan ki balat ni ka jing haps nyu kam tam ngi kin thele ngi haps nyu bet akum no san phaw do his past friends ki nyu ngi ha bet ama kata kalong natural kalong normal bet om dan kam e banda khuslai te ya man dang ne pet nyo ki kita ki bangi de ban le bat ki bangim de ban le ban light na ka ni ka jing haps nyu tiga benengkong kade bangin hapan peren kami conditioner namar ba conditioner yarap ban laul pagi tu kecing sok dak chung shnu but misala pada ban sat tak basuk yu shnu lar kyang ninda don kam shu pada banda pachut yu shnu ka ba ar kade head massage lani scalp massage lani kajing massage ka sneakly ti pila ban phale ekani ki we lani pila ban le hi dala diru pila ban le tang daki kiti lani pila ban peren kam da kanu kompanyang pila ban le ekani tang si sin stay ru kalabyang kabalai ka umpiat lada piko abusnu jong pi unsan kloi pila ban penan kam da ka umpiat kelan bhane kitan rice nyu but pila ban le kani tang si sin stayoru kabasau wat nom da plach nyu e anai da plach nyu e namar ba usnyu abangi pelaj ukuloi bhaban sokodat bakani kwan rai ka jing haps nyu kabasan wat nom ai rong kha kha usnyu namar ba lada pi ai rong palat kitu ki chemicals kila ban pentlor usnyu bat kani ka sa penjur ka jing haps nyu nang tade ka ban ri wat nom change shampoo palat kanu shampoo ro ka biang bet tang bala da pi penon kam bet da chu kan ti anai da change palat iki products namar ba teng ka sneak kle chungi kala ban long allergic iki ki products ni ki chemical nang tade ba hinyo ka de ka ro kam sa nyu ibu nangi ni chu sa nyu shwana try rei ka ba de ro kam ka de bangin sa shwana clear nang tade an la ja sok kodot min sa sat na try nang tade sa penhiar atat bat ka ba khadu ka de ka peleng tikiju ang ba ka peleng ka yarapan pen bha bat ban pensan kloi usnyu don kitu ki bala le ki bam hadu line south li ka peleng ka shisgi tang ba ka jing sto jonga tang ka wela ni art li ka peleng shisgi ro kala biang tikidaw kila bandai punjat tang ba ki ba kham kong san gidei ko umbangi sum ka bam bangi bam nang tade jingkila ka mi maryang karu kom sumar shnu bat ka jing her pateng ti perlok tang ini kindiat I jing ai jungut barit changalong bang ni ka video ti tat hadu bangin dai kendu piang pat hakawai ka por shong suk kublai shibun bye